Nyngkong eh nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ban ïoh ïa kane ka lad ban sam ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. La shisha ngi im ha kine ki sngi kaba dap da ki jingeh bad ki jingïaleh, ki sngi kiba ngi dap ha ka jingsahdum balei ki wan jia kine kiei kiei baroh. Bad bun na pdeng jong ngi ngi wad ïa ka jubab, mano ba lah ban ïarap ïa ngi ha kaba kum kane ka por. Ha kane ka por nga kwah ba ngin ïa phai lang na ka ktien ka jong U Blei, na ka kitab kaba ar jong ki Chronicles, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 14. Ka ktien kiba ong kumne: Hynrei lada ki briew ki jong nga, kiba la khot da ka kyrteng ka jong nga, kin pynrit ïa lade, bad kin duwai, bad wad ïa ka khmat jong nga, bad kin phai noh na ki lynti bymman jong ki, kumta te ngan sngew na bneng, bad ngan map ïa ki pop ki jong ki, bad ngan pynkhiah ïa ka ri. Lada ngi pule kine ki bynta na ka ktien ka jong U Blei, ka ïathuh ïa ngi ba u Syiem Solomon, hadien ba u la shimti ïa ka khet kum u syiem, ka jaitbynriew Israel ka don hapdeng ka jingbymhok. Ka long ka jaitbynriew kaba pait kaba pra, bad ka jaitbynriew kaba pynsngewsih ïa U Blei. U Solomon, hadien ba u la shimti kum u syiem, u la tei ïa ka templ na ka bynta ka kyrteng ka jong U Trai. Ka jingthmu ka jong u Solomon ba u tei ïa ka templ na ka bynta ka kyrteng ka jong U Trai ka long ba haba ki briew ki jong u ki leh pop, ba haba ki briew ki jong u ki mad ïa ka jingeh, ba haba ki briew ki jong u ki pynsngewsih ïa U Blei, ki wan ban duwai ïa kane ka templ, kin mad ïa ka jingmap ei ka jong U Blei. Bad ha ka por ba pynkyntang ïa ka templ, la ïathuh ïa ngi na ka ktien ka jong U Blei, u Solomon u duwai ha U Blei, u ong: Ko Trai, lada ki briew ki jong me ki leh pop ïa me, lada ka nemsniew ka jia ha ka ri, lada ka khlam ka wan ban shoh ïa ka ri, lada ki nongshun ki wan hiar thma ïa ka ri, hynrei haba ki briew kiba la khot da ka kyrteng ka jong me kin wan ban duwai da ka dohnud ha kane ka ïing kaba kyntang kaba nga la tei na bynta ka kyrteng ka jong me, to sngew ïa ki bad to shahshkor bad to map ïa ki pop ki jong ki. U Solomon u don ka jingpyrkhat ba hadien ba u la dep ban tei ïa ka templ, kine ki jingeh na ka jaitbynriew kin jah noh. Pynban wat hadien ba la dep ban tei ïa ka templ, ki jingeh, ki jingpait, ki jingpra ki ïai bteng ha ka jaitbynriew Israel. Nga ngeit ba u Solomon u ïai sah ha ka lyngngoh balei ka long kumne. U buh ka jingkylli ha lade, balei U Blei um shym weng noh ïa kine ki jingeh, bad u la duwai ha U Blei. Hapdeng ka jingkhuslai ka mynsiem, U Trai u la wan paw ha u Solomon mynmiet, bad u la ong: Nga la ïohsngew ïa ka jingduwai ka jong me. Bad u la ong ha u Solomon ba lada ngan khang khop ïa ka bneng, ba yn ym don slap, lane lada nga hukum ïa ki puit ba kin bam duh ïa ka ri, lane lada nga phah ïa ka ïap khlam hapdeng ki briew ki jong nga, hynrei lada ki briew ki jong nga kiba la khot da ka kyrteng ka jong nga kin pynrit ïa lade, bad kin duwai, bad wad ïa ka khmat jong nga, bad kin phai noh na ki lynti bymman jong ki, kumta te ngan sngew na bneng, bad ngan map ïa ki pop ki jong ki, bad ngan pynkhiah ïa ka ri ka jong ki. Ha kine ki sngi ki jong ngi kiba mynta, haba ngi peit lyngba ki khubor kiba jia man ka sngi, ngi sakhi shisha ïa ka jingshah ïehnoh beiñ ki longïing kiba duk, ka jingshah thombor, ka jingshah khñiot beiñ ki briew ki bym don sur, ka jingshah leh bejot ki kynthei, ka bamsap, ka thok, ka shukor, ka synshar ïa ka jylla ka jong ngi, ka jinglong arsap ki briew ki jong U Blei da kaba leh mynneh riewblei, katba ha ki kam ba ki trei pat ka long da kumwei. Ka jingpyndonkam bakla ïa ka kyrteng ka jong U Trai, kaba len ïa ka jingshisha, bad kiwei ki jingsniew kiba bun jait ki synshar ïa ka jylla ka jong ngi bad kumjuh ïa ka ri hi baroh kawei. Kine ki jingjia kiba jia man ka sngi, lada ngi nujor ki syriem ïa ki jingjia ha ka por jong u Syiem Solomon, hashwa ba un thaw ïa ka templ na ka bynta ka burom ka jong U Trai. Kum ka jylla Meghalaya hi baroh kawei, U Blei u la saiñdur ïa ngi. Hynrei mynta ngi la phai dien bad klet noh ïa U Blei. Ngi la klet ïa ka jingleh bha ka jong u. Ngi la ïoh ïa ka jingnang ka jingtip Ha ka pule ka puthi lyngba ka gospel, ngi la kiew ha ka ïoh ka kot da ka jinghikai ki shakri ki jong U Trai. Ngi la mad ïa ka revival ha ka snem 2006, kaba U Blei u la thaw thymmai ïa ka jylla ka jong ngi. Hynrei tang khyndiat snem eh, ngi la phai dien noh na U Blei, da kaba buh ka jingshaniah ka jong ngi ha ka jingstad ba kynja briew, ban ïa kaba ngi buh ka jingshaniah tylli ha U Blei. Ma dei halor kine ki nongrim, mynta kum ka jylla ngi mad ïa kane ka jingeh. Ka jingeh ha ka bym biang kam biang jam, ka jingeh ha ka bym biang ka kamai kajih, bad khamtam eh ka jingeh lyngba ka jingwan lyngshop jong kane ka jingpang COVID-19 bad kiwei pat ki jingpang kiba bun jait. Bad hapdeng kine ki jingeh kiba bun ngi wad ïa ka jubab, mano ba lah ban ïarap ïa ngi, mano ban pyllait ïa ngi na kine kiei baroh. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka don ka jubab ban ai ïa ngi iwei pa iwei. Ka Chronicles ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 14, ka dei ka jubab bad ka jingkular ka jong U Blei ïa ki briew ka jong U Blei, ba U Blei un pdiang ïa ki jingduwai jong ki briew ki jong u haba ki mad ïa ka jingïap khlam da kaba buh ïa ki lai tylli ki kyndon. Ka kyndon kaba nyngkong ka dei ka jingduwai da ka dohnud kaba khuid. U Blei haba u kren ha u Solomon u ong ba lada ki briew ki jong nga kin duwai da ka dohnud kaba khuid, ngan ïohsngew te na bneng. Kiba ka jingduwai ka dei ka jingïakren kaba jar jar ka jong ngi bad U Blei. Ka jingduwai ka dei ka jingïathuh ïa ka jingeh ka jong ngi ha U Blei, ka jingïam ka jong ngi ha khmat ka jong U Blei, ka jingkyrpad ka jong ngi ha khmat ka jong U Blei. Ka jingduwai kam dei ban long kum ka jingduwai jong ki Pharisi, ki Sadusi, kiba shu leh mynleh tang haba paw, katba ka dohnud ka jong ki ka dap lyn da ki jingpyrkhat bymman. Hynrei ka jingduwai ka dei ban long da ka jingaiti met bad mynsiem bad ka jingshaniah tylli ha U Trai. Namar ka por ba ngi pynlut ha ka jingduwai kam dei ka por kaba sep ei. Mynta kum ki khun ki jong U Blei, hato ngi shim ïa ka jingduwai ban pynlong kum u steering ban ñiah ïa ka jingim ka jong ngi, ne ngi shim ïa ka jingduwai ban pynlong tang kum ka tyre spare ban pyndonkam tang haba poi eh ha ka kut lad? Ba lada ngi pynlong ïa ka jingduwai kum ka jingïakren ka jong ngi bad U Blei, kino kino ki jingeh ngi ïathuh ha U Blei lyngba ka jingduwai ka jong ngi. U Blei u kren shai ha ka kitab jong kaba ar ki Chronicles, u ong ba lada ki briew ki mad ïa ka jingeh, kin wan ban duwai da ka dohnud ha khmat ka jong nga, ngan ïohsngew na bneng bad ngan map ïa ki pop ki jong ki. Ka kyndon kaba ar kaba U Trai u kren ha u Solomon ban kren ha ki briew ka jong u ka dei ka jingpynrit ha khmat ka jong U Trai. Lada ngi pule na ka kitab u Jeremiah ka lynnong ba 9, ka dkhot kaba 23, ka ong: Wat ai uba stad un sngew sarong ha ka jingstad, lymne uba khraw bor un ym sarong ha la ka bor, uba riewspah un ym sarong ha ka spah jong u. Kane ka pynkynmaw ruh ïa ngi iwei pa iwei ba ngin pynrit ïalade ha khmat jong U Trai. Kam pher ha kano ka kyrdan ngi don, kaba donkam ka long ban shemphang bad tip ba dei U Trai uba kyrkhu ïa kiei kiei baroh, bad ban kynmaw ban leh ïa ka hok ha kiei kiei baroh, kaba long ka bynta kaba kongsan eh, kaba pynsngewbha ïa U Trai. U Blei bunsien u pyndonkam ïa ki briew kiba ai ka burom sha U Trai haba ki poi sha kano kano ka thong jong ka burom. Ka kitab u Maika ka lynnong kaba 6, dkhot kaba 8 ka ïathuh shai ba U Trai um shym khmih lynti ei ei na u briew, hynrei tang ban leh hok, ban ïeit ïa ka jingisynei bad ban ïaid lehrit bad U Blei. Kine ki kyntien ki pynpaw shai ba U Blei um shym khmih lynti ei ei na ngi ki briew, hynrei tang ban leh hok ha ki kam kiba U Blei u la kyrkhu ïa ngi. Da kaba kup ïa ka jingsngewrit la ngi don ha kano kano ka kyrdan kaba ngi bat. Kam pher lada long ki nongsynshar jong ka ri ne jong ka jylla, ne ngi dei tang ki nongñiat synrum ha surok. Namar U Blei u ïit ïa ka dohnud, um ïa ka kyrdan kaba ngi bat. Kaba lai, ka bynta kaba lai bad kaba khatduh kaba U Blei u kren ha u Solomon ka long ban phai noh na ki lynti bymman ki jong ki briew. U Blei u kren ha u Solomon, u ong, ko Solomon, ngan pynkhiah ïa ka ri tang lada ki briew ki jong me, tang lada ka jaitbynriew Israel kan phai noh na ki lynti bymman ki jong ki. Dei tang hangta ngan ïoh, ngan map ïa ki pop bad ngan pynkhiah ïa ka ri. Ka Salm kaba 34, ka dkhot kaba 14 ka ong, To kynriah noh da kaba sniew, bad to leh ïa kaba bha. Namar ki khmat ki jong U Trai ki long pyrshah ïa kita kiba leh sniew. Ki kam bymman kiba U Trai u isih ïa kaba la kdew shai ha ka kitab jong ki Proverb, bad ha kiwei pat ki kitab ba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Ka khmat kaba sarong, u thylliej uba lamler, ki kti kiba pynmih noh ïa ka snam kiba lui lui, ka dohnud kaba pun ïa ka jingpyrkhat bymman, ki kjat kiba stet kiba phet sha ka jingsniew, ki sakhi kiba lamler, uba bet ïa ka jingïakajia hapdeng ki para, ka klim, ka nuti, ka synshar bymhok, ka jingnoh shiliang khmat, ka bamsap, bad kiwei ki jingsniew kiba bun jait. Kine ki dei kiei kiei baroh kiba pynput ïa ka ri, kiba pynlong ïa ka jylla ne ïa ka ri ban mad ïa ka jingeh, haba kine ki don ha ka synshar ka khadar, ha ka imlang ka sahlang kaba ngi im man la ka sngi. U Blei u kren shai ha u Solomon, ko Solomon, lada me kwah ba ka ri ka jong me kan mad ïa ka jingpynkhiah, ong ïa ki briew ba kin phai noh na ki lynti bymman ki jong ki. Kane kajuh ka khubor kaba U Blei u kren ha u Solomon, ban ong ïa ki briew kiba la khot da ka kyrteng ka jong U Trai ba kin phai sha ka jingkylla kaba mut. Ka kren ruh ïa ki briew jong ka jylla Meghalaya ka jong ngi, bad ha ka ri hi baroh kawei, ba lada kita kiba la khot da ka kyrteng ka jong U Trai kin phai noh na ki lynti bymman jong ki, dei hangta U Trai un pynkhiah ïa ka ri ka jong ngi bad ïa ka jylla ka jong ngi. Kane ka khubor ka khot lang ngi baroh, ba lada jia ba don na pdeng kita kiba la khot da ka kyrteng ka jong U Trai kiba im awria, to kin phai noh sha ka jingkylla kaba mut. Ba jar uba tuh ne uba bamsap, wat ym tuh ne bamsap shuh. Lada don kiba thok, kin ym thok shuh. Kito kiba sngap jar haba ki ïohi ka jingsynshar bymhok, to mih noh ban kren pyrshah ïa ki. Namar ka jingsngap jar ka long ka jingïamynjur lang ïa kaba sniew, hynrei ka jingkren pyrshah ïa kaba sniew ka long shi bynta kaba pynsngewbha ïa U Blei, bad kaba wanlam jingbha bad ka jingkylla ïa ka ri. Khatduh ïa wai ba ngin ïoh mad ïa ka jingpynkhiah ha ka ri, ka donkam ïa iwei pa iwei i nongshong shnong jong ka jylla bad jong ka ri hi baroh kawei, ba ngin pynrit ïa lade, ba ngin duwai bad wad ïa ka khmat jong U Trai da kaba phai noh na ki lynti bymman, ba U Blei un isynei bad map ïa ki pop jong ngi baroh, khnang ba ka jylla bad ka ri ka jong ngi kan mad ïa ka jingpynkhiah da ka jingisynei ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u. Amen.